Sachisin pangapnian sombai pi syakatek Lavinia YouTube channel hakaktin khasi. Ti hakani ke video ko bamanta kasngi ngakwa ban hikaya pi ya komishna website lani ka personal blog. Ti don le sina paling jong pi ki bapai ikani ke video pila bandai kino hikaya school. Ti kum kino hikaya school bandon ka blog lani ka website kan long ka jingirap ko bakrao na ka banta jong pi mat kum juru na ka banta jong ki kna school bad ki para ki bay trilang. Ti don ru le sina paling jong pi ki ba la bandai ki member haka kanhun baper ka la banong ka kanhun niam lani ka kanhun jong ka snong. Ti bandon ka blog lani ka website kalong ka jingrap ko bakrao kumba ngaong pi ba pila ban bu ki matre kam lani kino ki jing hikai ki ba pi kwa ban hikai shiki wei lani ki jing pen tepat ba ban aswa ba pin beteng shakhamat ban pe ikani ka video sngobha ban subscribe ikani ka channel ka jongi bat kum juru ba pin press ya ka bell icon khnang ba pin yo ya ki video ki ba thamai ki ba ngi jo update na ka post ka po ti tu mentang ni pe ya kani ka video. Tinengkong pihak banyak ke Google. Hang ni pilih bantai blogger lani blogger.com. Nang tasa search. Tapi ya pihak ke link ke jongka blogger.com. Kani kan yalami pihak ke official login page ke jongka. Pilaru ban late kan ni ke rukom. Pijit ya ke icon jongka blogger. But hadir ma pila poi akan ke official login page ke jongka pila ban login dan ban sign in daka email ID ke jongpi. Ti menta pin snai ka blog ke jongpi daka ba pil ya hang ni ban klik akan new blog. Nang ta pin ai ka kerteng jong ka blog ke jongpi. Ti ngan sna ka blog ban bu ikidur ban ai ko play step. Ti ngan tho ni my wishingpics.blogspot.com. Tipin page lada kamlong available pila ban pankala lani ban ai no da kawai pade ka kerteng ya ka blog ka jongpi. Hadin nang ta pihak ban ai ya ka kerteng jong ka blog jongpi. Kaba ni ai ka title section. Jet ya ka template. Hang ni gidon sibun tuli template pila ban jet kawai nang ta sai create blog. Hadir nang tapan kang no yakani mentapi day ban post ya ki article lani ki jingtho ki jongpi tiyat hang ni new post ti hang ni ru nang kong pi day ban ai ka kerteng jong ka post ka jongpi lani ka article tinga hang ai ka kerteng jong ka article jonga my first post today during this lockdown period. Tidak pidai kibri ki basalak pila ban type reply ka article pinsa shu copy but paste. Ti hang ni harum kadi ke jaka ka pin bo ya ka article jong pi. Angta barbor hi haka post tadi ka blog jong pi. Tapi bu lang ya kadur kan internet sibun nomor kan ikan kering ya ki nong pulih. Ti ya kadur pila ban bu ban upload naka PC lani naka cellphone ke jongpi. Bat ru pila ban late naka account jong ka Google Photos lani ke bangi khot ru ka Google Albums. Ti pijit ko wai. Kan mau baru ba pim jude ban copy ya ka artikel jong ki wai lani kidur jong ki wei sngobha ban tho ka jingtho jong la jong kadur kadar ka ba phi shon hi lani ka ba phi dro hi namar ba da phi shim ya ka hok jong ki wei phin sayo ya ka copyright claim ti ban ya dai kata le ya ka gi ba dei ka jong la jong ti hang ni kan shu ai ka labels morning anta asas save lani shu update tapat sa view blog kani kan pen iya ka blog ke jongpi ti kala long live po internet
pila ban sam segi parlok jong pi pila ban pe ka blog jong pi ban pule nangta pila ru ban bu template thamai pila ban type ban wad ka free blogger templates tikin dan sibun teligi website ki ba terwa ya pi ban yang ki template ki ba long responsive tikin dan sibun teli hang ni te pinjit tang kawai ki ba pi so ya ha ban bu tena preng jong ki ne baro pila ban jit tang kawai te lara pi kwa ki template ki ba long free lani ki ba la ban download kham da siu pisa pila ban le kata namar ki don ru ki template ki ba phya ban thiet dengan pani pi sakawai pada ka website kata kalong naka goyebi templates kani ru kadi ka way ka website ka ba ai ya sipun tli ki template ki belong responsive tenang ni ru pila ban le kumjo hi pila ban download ka ba umdan kam ban siu pisa lani pila ban thiet ru kumjo ti ka ba kongsan kan kalong kum ni lara phi shna ka blog ka ba de shphang ka business te pinjit ka business template ada ka blog jong pi ka de shphang ki khubor pinjit ka news template ban kumta ter ti hadir ba pila de ban download pila ban upload ya ka to ka template te phi ya hang ya themes pila ban upload ya ka template ke jong pi ti ngah ni kan upload ya ka template ke ba ngala de ban download anta pin sayu iba ka don ke jing pair hadin ma pila bu template thamai ti hadin ma pila refresh kan kalano saka template ba thamai ti kan mau barbor haba phi bu template ke ba thamai kin don shibun ki kam ki ba phi ban le kata kalong ba phi ban bu bahaya ki jing tho si jaka kim de belong sapret na kawi ki jaka skoi pat ti baro ki de belong kumju ti phi ban bu ya ka logo ru kumju hi change ka logo lara phimnang batchna logo phi ban pe ya ka video hanang la ni ta ka balik ya ka link ka bangila ya ka description harum manang ni phi ban phashna logo ni bat kador kalong kumba ngila bata ya ka website ke jongi tani ngila ruban kontak ya phi lamba ka email ti bandon ni ka blog lani ka website kalong kai ki ba krautam hakani ka juk ba manta ka ba phila ban panpau bai bai kai ki ba phinang phitep lani ka nukno ka ba phisham thamai ti hamba tre ka nukno hi ka kam ka jing smart jong phi ban minot thop kata ka de ka lat ka ba ban ki phi kham shaneng ti kini ki jaj template ki long responsive hakaba phila ban page haki smartphone ki tablet bat kum joro hi haka desktop tikila ban he la ne panret tikalong kum ni bat ru ngadon ya kawi ka blog ba ngashna tinga ai kerteng ka umdo.berthi.blogspot.com kani kediga blog ba nga tho ya ki jinglap jingshem ha ka snong lajong ti hangni kidon ka to kani ki bangal astang ban bu kidei ki kenja jhur khlau ti hangni phila ban puli daladi wei ta utiu lashing wei ta ruming do thli lani ta mansir bangi khot ha ka tin umroi ti phila ban puli daladi la da phi kwa ban puli ya kini ki article tinggal batai ru kar kom bam lani kar kom shed ya kini ki jajhur ti phiru phila ban le kum ni manchna ya ka blog kat kum ka jing song tanat ka jong phi ti kan ni kan long ka jing erap ka bakrao na ka banta jong phi bat ki long din jong phi ru kum ju bat na lo jo ka di ka blog ba ala dapsna halor ka di ka jinglap jing syam hasnong harapan senar ui kawi ke blog nak kepantau para nomor ulang beriu ba song tanat bale sketching painting ti hamdi ketika blog ke jongu hiu iya ka dor jong beriu ti kani ketika dor jong Shahrukh Khan uba ula dapat sketch tu page nak cell phone baru sketch ka kot tinga ai man sim yu ban gaung yu ba
kan bahasa bun lada ubu ka blog kanang ba unang le bahasa shu agi sengi bandang wan baru ngadon ni ka website ke ba yarap iki para nong song snong hasnong lajong kandi kalong ka website ke ba ngale ya ka recharge tiki brio hasnong lajong ki wan ban le ya kani ka recharge nak banta ka TV namta ka phone ban kiwei de kiba gitarwa hasnong tikalong kum ni ka rokom trekam ka ba pensuk sibun om tang yala di simet bat kalong ka jingerap ka bakraw nak banta ki pai babun kamtam akan ka juk ka ba menta ka ba de ka juk jing start technology ti parlong ngakarman ba pi tanat ka video wadom kret ban like ban samnam shikiwei bat kamtam ban subscribe ya kan channel kanang ba ngiru nang yo men sim shushu bangin penmi ki video ki ba mai haki por ki bandang wan kopdeshibun